Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke donbosco media network. Kimat kiba kongsan mentaka sengi kilong. Hikai ki Samla Law College daka drama banyada yaki kentei. Syang suwari menteri suwari hak hendailan. Nalor upiat kasari batshini sakimasi yokem ki BSF. Ban husiar ya kajing plu klau yo duai ki yeng kisam. Tomantang ni apai shaki Khubor ke bakhambania. Ka Shillong Law College Women's Cell hakajing alam jongka Internal Quality Assessment Committee IQAC kalapan long da ka drama lengkot hakalai tarik Iaiong ban ai jing pensyai shaki padba hakabaya day bat ka jingsha thombor ki kenthei kumshi benta ya ka jing rakhe kemen Golden Jubilee. Ya kane ka drama lengkot lapan long hadhan kiti Shillong hakaba ki Samla puli kila shim benta ban peni padba ya kane ka drama. Habaya kren bat kilat pathai Khubor ka convener jong ka Women's Cell Dr. Wanri Shisha Dekhar bat ka Dr. Mrilan Lini Kharsiyeng Vice Principal Shillong Law College Iaiong kadon ka an yakitu kibasha thombor nesha batbor banyadaya ki khnang ban wanra ya ka ju ka jing em light lut haka em lang salang kane ka drama kala kersiu thia banyale persha yaki kam thombor yaki kenthei khna kibor jong ka an kidei ban ai ki ju ki jingyada jingsngan bat jing em balait lut ya baro kinong song snong jong ka Jylla bat ka rihi baro ka wei Baderu ban penshitom katkum ki kendon an yakitu ki bale yaki kam thombor. Dia ningkong ni organize kini ka program namar ba ni celebrate ya ka Diamond Jubilee celebration jubilee sa long September. Tingi semua pemba ngakam convener from Women's Cell. Tingi semua ba ni joy awareness program na Khubor di tapre ni hak wa ban ai awareness ban kibon mentam ni Peit kedang sexual harassment in workplace nang tapre cybercrime kedon di domestic violence di kerja mah di imlang salang tu jong di nak takadau ni ki students jong ni dak ni ka awareness program bagi brio kin yo ke information kin ka jingtep ka bakham bnia tumno sha e bikin net di kalong ka ka badan kam e hakini ki por kam tam social media haki ki spread ki videos nampak pictures di nata kadau ki hapan ai ka awareness ya ka ki public kum haki ki ya ke surok no ki tik singkin ki ya ki surok kin yo ngi ka awareness ki dating kim tips i bikin net kim yo ka jing champagne na ibek ke kan di ka ki don kum kita ki an ki banya daya ki di na Women's Cell kata kadau ni organize ki awareness program. Oh, kidon mo ki kept ni si legal awareness. Kidon ba kimtip si begin file mo kita ki cases ki complaints ting ki so kumba ki kileran ting mo banwan sakmat di hadin kanu ko banai show de ki snem ru ki wan ban approach mo ki authorities kum ki police magistrate to di nakata kadao ki ka support ki begin file sometimes ka ki report na ki ban file complete di nakata kadao long ka awareness ro ko badan kamha ya ki khna amanta khamtam ki khna ki kenthei badang samla kadno ki sha abuse mo idan ki rape cases di nakata kadao ki kumi ai ni ko awareness program ka ai lat ki ba shi bekin le bekinum shaptien ke ki wan shakmat namar ba khnang ba kin te lakam ni ki kambe bamban ki kambe an Menteri Ketenat Suwari Tourism Bapo Lengdo hakalai tarik Iaiong ulalait rekai suwari hakandailat bat ulamat eki soshan ki bala I sau hoin bah baki long kemi ki de hasilenter kasurok. Hakani ka jinglait rekai pengat hakandailat ubapol ulayo lat ban ang beneng ban thap kti bat ban kerngak kle yaki sur jingtem bat ki rendang basiang bat babang jong ki Samla ki ba penmelen yaki nonglet nongwan hakane kalat ya kendu pat ba bahetam hanong ba Shillong habaya kren biria bangja ulaong baki nongwan rekai suwari sa Shillong ka khandailat ka kring ningkong yaki banwan yu kejat namar hakane ka jaka kidon kilat penbernia pat ba babonjat kamtam de kinong tem bat nong ruai bat tebet kiba ka Jylla ka sngaw sarong.
jingwan jonga mentaga segi hangni kalong ban penslur bat aimen sim ya kinong rep ki jongi namar ade hasin ke ba nikong ba ka tunat tourism dala ban penlong ya ke strawberry festival dang apayo minchwa no ron sentung bat hasolia ini kisnong hakabaki nong rep la rep yo NEHU strawberry te hadin jong katuga festival kawang ngila pelong iki kisnong mentang ngila shimil senjam ba art balong ba ni pelong ya gani ka yo strawberry market kajik temu kalong ba ngin kring ya ki nong jungo syakani ke Jylla bat ru iki try Jylla baki tip ba kadon kalat gelenti baki nong rep jongi kin bit kin biang ling ba kadang karyang la kajing ye tray rekat bring ke department jong tourism bat ka horticulture ka ba ar ka tau ka ba ngawan hangi kalong ban jungo dalade ya kani ka rensan ka ba PE hangi ka ba ki ni kinong isim benta kinong roai na kani ka Meghalaya grassroots music project jong ka tourism department kiyo bani benta but hakani ka season 2 kani ka samai ka ar jong MGMP kumba lai hajar tam norway ki benta man ka ski ki shows Shillong Jylla hills Garo hills Sora Riboy te menta pat ni kani ka snow pat kani ka jingtu ka jongi pakani ka handaila nangni ter shalu sha bat lat bat pai sha sun bat kumju bat pai sha Jyll road ini kijaka kinlong no ba ni ong ka pedestrian zone lani ka jaka batang ni bri ba ya ija ini ingin khang no ka jingrum jogi kali jong ni ka than ya ka bangala ban mana kham menshwa di kwa banyak chahman Jakarta bat ngawan Peit kalau dia bunyi kat no kini kerja kalau dah public biang kalau suitable nang dah kini kerja kunjungi dia kini kena mendai tan benda kini ke way ke festival dan rai kedai way nak benda ba kumbangi ong ba Shillong kedai ke music couple jong dari India di kwa ban penting kena ba kibru masin pai Shillong kibobon lagi kipai shwa ningkong ini kendala can you experience ya karwai ke siau music jong ki artist ki badan sap ki jongi dia kata ke idea but hakajing idei pada but kini kinong di madan ngi ladap ya ka proses ban identify ki ban register ki ban menta ka basa kalong sapa ngin ai ki jaka ba kinchong ban punya ka khai ka pat nalor ka jing yo kem yo piat kasari bat shini ki BSF haki than Khaput India Bangladesh kila yokem samut ki breu na India ki badang thmu banya khayi bean ya ki masi sha Bangladesh ha Southwest Khasi Hills district ki BSF kila yo bad arfo pratli ki masi haba kila penlong ya ka jing pahara ba perking rengkat bat ki pulet ka Jylla naki than Garo la yokem de ki hajar berni ka shini ka ba ki nong khayi bean kidang thmu ban de tu sha Bangladesh ya kini ki masih la tengyan ha arteli ki kali bolero kitmar bat la IT no shaki pulet kadanggar police station ban le kat kum ki kendon an na Rongra South Gar Hills district ki pulet bat ki BSF ki la yo kembiang sa khatnreu hajar kilo ka shini ka ba ki nong khayi tu ki thmu bande sha Bangladesh ya kani ka shini la IT ha ki pulet ka Rongra police station ban le kat kum ki kendon an ka jingjur jong kala air hakini ki khendiat sngi rengkat bat ka jingthang dusmon ki klau ki betap kalabu iki babun ki jaka haka jingma ya ki yeng ki sam hakalai phau tarik u Iaiong kaladon ka wei ka jingpru klau hadong saumer shiteng apa Shillong ka balabu jingma ya ka shnong baro ka wei habaya kran bat ki ka tu ka ningut ki nong shong shnong kilaya thu baka ding kalapur na Shillong lum shadu senda ki yeng ki sam jong kani ka shnong kani ka ding kalapen sir mensim bat penher serngeu ya ki pat ba kani ka shnong hakapor khatwei baje menstem layo i
Kading kala bam du ya ka wei ka pankhana ka badon hasenda jong kani ka klau hadu banda kala depe. Ha kani ka jingja kinong shong shnong kila pentip syaki kali pelip ding bat marmar kila wan ban pelip sot ya kani ka ding. Ini pancana badang long am. Kalau yang. Kanu bagi ka. Tuh, badang ni. Tuh. Badang. Awak ni, pani losoka. Chat maro jaga me tahu ni. Di dangsong lantayan, dia iba ka urut tekan tinta. Ada ngawan pet itu cepat tay di dunia. Ada apa di bakal ada ke ngawan mare sendiri ngawan mare kala. Koi geding ne nang koi tam ne. Saya pertama kala. Buat kapan kena jadi pina penangkap. Penangkap. Bahan dia menjudan besar kan. Siawan sak ning teng dewan bisa lantai nama baik kelas paling tu. Siwan pet itu kan wanita kan bapa Shillong Khubor ni. Kamu tadi kawan ingkong ni pi. Kawan ingkong ni. Kamu dah dia kaying lantang lah yang nak kemana? Oh, dari dah kaying lantang kamu kalah ing lantang. Apa lapoi hadu ni pi. Ding. Dayang meneng ayang tang tu kalah fit kepiat ding tu. Di pun pi kinok ding nak kemana? Oh, kidan bayar phone te ngaruh ngapa phone ingkong kasi jangan. Phone dia phone apa isinya. Dun ba thang nak kemana nak ding pi. Nang bang pi ba namar si Shillong yo la se gidon ki bayar penkut. Namar ka don lum jentat tu mastia. Te yo di bagi ya penkut lum tu ta ka organ sa bagal air ka jor lum le to yo. Kajing menti bat le kuman ke sorkar halor kajing dawa ki Samla wat kam hakatanat pulit kaba kila judawa bunsin da kaba let ban yakendu ya ki he sorkar ba per halor ka rai ke sorkar ban penrit ya kerta tep kam pulit klem da bud ya ki kendon jangka office memorandum hakalai pau tarik Iaiong kini ki Samla hapo kajing yalam jong ka barilang pengru kila let ban bu da kajing tho hakmat secretary Home Department ba CVD dingdo. Halor ka jing penhiar penrit reta jangka sorkar haki kampulen uba prestun tensong Deputy Chief Minister haki tayo bala la ula dep pensyai sani bat janai halor kani karai. Kasamla barilang pengrup kalaong haki nong thok Khubor. Ka jing wan bu jing tho jongki kadai kadak ban peni syaka sorkar ya ka jingle arsap bat ka jing pentrekam ya ka an ka bamdon nongrim bat na kaliang kini ki Samla kilaong bakim ban se ban tiet eki jing khang ka yeng ka syari badon buram halor ka jingle ka sorkar Meghalaya. Lai pau tarik bu April dia nilai ki irregularities ki nilai balong illegal ru ya ka age ki change kelam ka notification kum mangala patai dia ka notification ngala gli na iba CVD ndo kam kim padan notification but Iaiong yet to be released dia kini gibuan ki jingkeli kumno kan ki change ka age limit kelam ka notification ni di kuntangi wan ban submit ya ka written representation nila dap submit ya ka secretary jongka police department nila submit ya secretary jongka personal department mentangin submit ya secretary jongka CRB Russia yes patai
ta pidan iban ong berasal kan ni kecil Islam kecil wala ban penbiang ko kumba guideline untuk Oh, ngiyo iba ki revised guidelines ki abo klam ka notification ken ta kadang ni one ban file representation di damban sia ti kum basa just lang ki samla baro ngin namban sia ngin hablet chakon namar ba ngimla pi ban shusha update ya kani ka tadai ban ka iki balong legal ho ni iba kimbot kat kum ka notification di haka kot khubor ru play hi naka artarik arkun ru tarik fam chief minister jong Iaiong ba ka notification is yet to be released takataw long kumno kay anshu permit revised guidelines klam ga notification di kung tahing iwan submit ya ka representation ni ban I proof mo ka signature ikala kan hi di tangkat tahi tu pi ki ba apply kan pi i ku ni kan tia jingka jimplat assessment jong sokar akan ni gajing pelai kama assessment serta tangi di studio himo namar ba la super rich Khubor kasna tangkat tahi balik pia studio kalau ke ingin di studio ya ka namar ba arjar kat kendai don ka COVID-19 ba sa kata kam COVID-19 kalau kata kalau aslam ka recruit dan ka daw studio bala madrid pala kasna ajing sala de ban ai won tang election ang katani kuat ang to nilawan kendo atau si trim tu wan kendo CB dito next week Hadien ka jing pha shithi ino kam arngut kinong yalam bahakmat jong ka nyautrap achek National Movement HANM Central Body ki ba kenthop ya u General Secretary ba kelang thongni ba u Vice President ba Nelson Kharbani halor ka daw ka balami nakajingya pher jingmut bat bam ya haptar ya ki rukom trekam jong u President kanika seng kalapur syaki weipat ki dekot jong ka HANM hakalai phau tarik Iaiong ka HANM kalayo pediang sakaway pat ka shithi inokam jong ka way ka circle kabala tip kerteng kum ka HANM riwar mingi circle langkerdem penursla haka jingyalam uba shaibor nongrum president bat uba tebor marbanyang general secretary kiway pat kidekot kibakan top ya uba Reven Star El Maupnyang finance secretary ba Amanda Majau assistant secretary uba Crown Nongrum organizing secretary ba Simeon Kongmauyo publicity secretary ba Banraplang Tensem environment secretary ba Boy Khonglam sport secretary ba Banshailam Nongrum education secretary ba Khandangut kiway pat kidekot hariwar mingi ka HANM kadon khat khandai ngut kinong kitkam ki bala weng dekot hakani kasngi kadaw tenrai ba kini ki dekot ki weng no yala de nakani kaseng kalong ba kinong yalam ka central body kilalong ki ksiang jong ki seng san hima kilaong uba Ajit Makri president ka HANM na Ribhoi district rengkat berkakun hun jong u barok kawai kilami no nakani kaseng halor kiju kinong rim kumbala penpau nariwar mingi. Ka office u district sports officer kalapen benapat ba balapen sange ano shwa shipor ya ka lumpung district level inter school athletics meet arhajar arpusau jongki school ki bahab hapo Ribhoi district namar ka jingjur palat ka jingshit kamaryang. Uba Bobby L Nongbet district sports officer Ribhoi ulapen bena shisngi shwaban sedang ya kani ka lumpung balabu renti banlong hakashi ar banlai tarik u Iaiong. Khubor Senshar district kila betha ya katanat sports ban pensange no shwa shipor ya kane ka lumpung namar ka jingjur palat ka jingshit ka banlong ka daw bagi kena school kin kempang bat yap ler na kane ka jingshit. Uba Bobby ula kentu ya ki kena school ban penkre bha yala de ban shim benta ha kane ka lumpung hadin ba ka jingshit kerang ka sun beneng kan hiar ya kitarik ban penlong ya kane ka lumpung ensa pen bena hadin syabaro ki skul kane ka district ulaong juga district sports office nopo na wan na kani Khubor man batai phi ba ka district level inter school athletic meet arja apusau
kaba thamu belong masai kasngi hadu lai tarik nila pun sangi no shwa but in postpone no shaki tayo banwan te kani ka khubor kolong hadian bangila yo banyakan baru disi buat ula advice ini bang nihaban baik bahagian ni weather bawon ba kini kisingi kala long ba shit pelan berkewala kaba long ba la nun saw ya kinrang ni kai ko ikenai kai pemadan takadau ula advice ini bang nihabannya postpone shwai kani ka meet berhadu benda pentip yang dah kemui kulisho te nakaliang ke office ka haban mentip ipisia ki school ki wan simenta biang ba kinlang ba pengkre kini ki tayo wan let's say how ki kini hapo kasantarik ning persyam pendap no kini ka district level marba ka state level ru ka dong how ni ubnahi how last week jong ni ubnai me te dengan kerpat bagi school boro bakin lang kiwa pengkre kena bet but hanon no kapor ng tip no ipihi bagin stang kini ka district level at kumjuru ba ki kena kidang kelanmet kidang pengkre ilade kang ba kinyo pende bah kini ka chadik ni kublisho Ka Office District Sports Officer DSO Southwest Khasi Hills District haka lai tarik Iaiong kala pli perda ya ka lumpung ya le kai sports ki kena school ka balatip ka 10th Inter School Athletics Meet Arhajar Arpusau Harowal Lingdo Stadium Maulangwir. Hadu Arpulai tili ki school NAKA ka district kilawan banyashim benta. Uba damang sengkon DSO ulalong ukongsan bat ula penher ya kalama jong kane ka lumpung. Lapan pu ya kane ka sngi da ki kena school ki bala riam hala ki jong ki rong rengkat bat ki nong hikai ki bala riam bha juan da ki jan babun rong. Kilong kumi, ki rangba, ki kimi ki kpa, jong ki kena school, bat bon belai ki samla, bat ki padba, ki lawan ban pet kai, ya kane ka lumpung. Katba hatem ribhoy, lapen sange no shipor, ya kum kane ka lumpung, namar ka jingshit kerang kamaryang. Under 16 years boys hexathlon 100 meters. In lane 1 we under 16 years final and shot put boys under 16 years final. Please report to the board. Kok kai lah. All of you, the young athletes, the young participants, who will be representing your school to compete with each other in various events throughout these 3 days. I know that we have had a warning that there is a heat wave and there are a lot of schools, there are a lot of teachers, and I'm sure there are a lot of parents who are concerned that perhaps the heat will be a factor. I assure you that this warning goes out especially in those areas, perhaps like in Tura, in Garo Hills, or maybe in Ranikor areas where the heat goes up to even plus 35 degrees. So we are happy that here at least the heat is not that much. The maximum that we've had so far is around 27 to 28 degrees, and that is something that I think we can all, we are happy that we can continue, that we don't have to delay. So this is an area where I think it will not be a factor, but in case there is, we have scheduled the events as such that we will have a proper break in case the heat gets too much, okay? So I want to reassure you with this. Pada kitu ki Khubor ngilapoi syakapakun tar hadu bangin daya syambiang kublai shibun.